Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Nagaliang jom Green Tech Foundation kabla lam khmat yani ka jing yakhi persya ka jing tray jong kata ka project halor ulum pongdeng ban pen kelai ka komisi benta na kata ka project jong ka luxury resort and spa ti kumjuru banyang persya halor kata ka jing di lilam no yau te ulum pongdeng dolenong saki ke spa corporate ka bahadu untuk hosnem hanin ka sking ilayo ban pediang ka sithi ni joint secretary trong tourism department Henry kata kerukom ICT bak kacing pensai naki kasulong bet kaju si kaju ba ki keren sak ba kinumdan kita kacing tei ke ni layang scam lu ke bas lengkong hi kasengi ke lengkong bagi ong ba ha ulung pongdeng kamlong kajaka ke ba penyele te mentapat ki penpai pat dakum tu ban ong ba to menta nengkong ki ong ba umdan kata kajing ayu lumpong deng hadin ki ong em ta kindan ki permanent structure ding lakan tha ki bapidan ki permanent structure menta ki ong em dan umdan ki permanent kindan ki temporary yang ki umdan ki temporary temen tapat ki ong ba umdan kenja construction chu ak te lumpong deng te kajing keli ke jong ipat saka sarkar kolong balada pimdan kita ki jing tei ki hang te lumpong deng balai pat phililam ki ka khandau hadu hundre posnem nabenta kacing mentoy jongno bapi lilam hadu hundre pausnam nya kata kadai kebangi ngem sutu ngem sai bat kabamdan nongrim eru kaba joint secretary jong tourism department bain pha ing tu ka sithi ti halor ka tu ka sithi ka bai nilayo pediang hnin gasngi na kaliang ka jongiru nilapun phai de ka sithi sa joint secretary to government of Meghalaya tourism department bangi pensai hang ni ba pergi dak babu jeng keliru lada pimdan kita ki construction balai pat hi pidadon company lam hadu under post nam ya ting lumpong deng ngingis don tangkawai bandawa bayakan ke project pidai banum sim sting kamtam ya kasur ke mensim upat ba ngidon tangkawai ke jing dawa mapan pai no ya katai ke khendau ka siap jong lumpong deng dolnong sakipat ba banyeng scam halol kata kanong rim namar kini gibrio ki penpelan haju pala dangim yo ya kata nginomi nang ni nabadan malki hakabili ba ka corrigendum ka bakimi na ba kabami na pollution board dapat ngan ceput kan mau biang sisin ba por bingi yo lemba ka RTI ka first line jong katukas consent ka ong as per the particulars furnished by the applicant temut katkum ka jingdon kam jong uta uba apply ka city kiladon kita hang tu ke condition ki ai bar dekendon kita ki luxury villa lumpong deng bar kita ki villa ki resort ki restoran ta ki cafes ta ki facility de kumbai te dang menhakini ki singi dang Simon singi ki wan ra ta ko rigandam te lada kajing don kam ke jong utu applicant ba udon kam bansna kita ki luxury ki kai bali pim cancel no sendon ni tu ka CTE ka PI nengkong kapamut iu ban pen korek pat komde simit ki wan ra kajing korek komde lada umdei bakadon kani kajing yakhi dei lada kamdei de kajing satkan kajong chairman ujongi ke bakram bu por kini ki brio ki layat bet sakmat kipat ba ki ban syar kata bagini ki brio ki layat bet sakmat nomor ka CTE ki yakki ka krenshai bakindon ki jingtai jong ka villa ka restaurant ka cafe bat kita ki facilities da kumai lada kajing don kam jong utau applicant na dukas ini kong kadai kita bali pinuan ra ko regen dam ripi ban scrap sunan ngi ka tu ka CTE ru bide ban revoke ya tu fresh CTE bide ban issue not a corrigendum ka ban correct ya ka bal dap ai katkum ki dinya kendu ke jongi direct badi director jong tourism men hakasi balang bat kumju ke jing kendu bat tourism minister ki kim kran shai kim kran ki kran kelan naju siaju tingin stu kini ki bro ki dan kaplan ayu sadien bat kumju ro bi stu bakan ke jing krawat chabi nang nur te ban ya kran ni gitaru kim long open hire kim snap tu irengi dre ki kran kelan haju tingin kran beda ke basai ki lada pidang bun ki jing duna nang ni nang tai ban secure ute ulum pong deng dei
baweng lo sindan sampai pat hadin habot kimut bande yu buteng longpong de kajing jongi tengah try ngim datip sai kita kidau ki bakam kalong menti hadu kane bakam tre ban scrap kane ka project lani ban weng no kata ka agreement kami ate buteng longpong de Hendrai ngi suba bet ba kadon ke ngatrai ka baki kil adat plan ya kata ngamtip kala bande ke namar haka politics te ngamtip ki don kinjenat ki babun namar ngim don kita ki saki satar ki bas camp hendai ka sulong betang bangi suba bat ke kataru pat ba hi sutu sai mentah ka sing ka sing ka bakandai jong ka jing sha jing it klambo por ka jong i chairman ni jong i ba ban se dot nonglang ka condition ka jong i hakamat ka phat tlot lah kelang telot susu ban yang pemerintah kesiru bah haduk mentah jeng san menhakini kisngi chairman jeng danglong ban yakran beriu ban Andre menaduk menin kasih atlot kelas dang hiar kata ka immunity jong i de nakaliang ke DMHO dila persang ban ong bayaran na hospital hospital bahang ni kamlong ban ai kata ka treatment Andre ni pat ni kren sai ba ni yang bet kata karai ke jong chairman jongi ulai ke direction ni ke jengka ini badal yang kumnuru wat numsa yaki ba kinra yang anang ni napok meren malki te kum simenta nomor ba ko atlot kami ka phat ni sutu baki pun ba kita ki infection ki wala ban wan ru nomor ka jengtlot jakamet tinggal persang ban sanitize no iba jaka dak wangi isu penjengai no ka jeng ya kublekti hapeng chairman bat ki paj ba andai tam beting su jengoi ban meiru inci pej yaki dak bara kti ta na kalian ki doktor menai ke step kilawan te kumjut nasibul hospital lawan te mentan yang sipang hi dang simi hi dari DMHO ilawan ban jengoi chairman ni jongi te nakaliang kajong iru ila patay sai chairman ba kamlong so i in song sa tkan hang ni namar ba la dan kam i pan hospital ban yo kita kajing sumar te nakaliang chairman ti ila ne namar idang ti breu hadu mentaru yang scam yang kanong rem ka ba kuj ba yang bakat ba kajing dawa kajongi kampat pediang ke sorkar tembut yai num dan manung manurut bala ban penhi mang ni badan malki Rio post nam dengan perkat kata kajeng ilam jong uti ulung pongdeng mentah ki dan kami pi sisen begini ki breu ki ayo banong try hang tei kintei kat watei ru ngim tip sura namar mentah kadang dei tang ki niat tang sistem arstem la sai da kala khamya ki san snem desem la pejak kan ke isu dei kin sedang bantrei ngang tip sai bikin sedang bantrei bad hakata ka por lesi ladadan bapentut pat cubu ki ambakan sakela ki sarkar da komni komtai kini ki breu kin yo benta bandai cakut kin om bapet kadang koi government ha to kapor kila ai lilam ni ka caka ngingin enforce baik kan ka agreement ka pega website bisu tu sai ka plan ju kini ka plan lupa na dun kong kam desu ka pakidang ong do menta ka plan ki plan kini kisna maswa ban lilam no ya kan ka khandau siap ka jongi but mentale ha bagi om ba dan kam dan chu kita construction how to kampen khen moi kalan transfer act ban su ai bat khandau ubar jela. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Why wait? Download Hello Meghalaya now.